Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba dohon ramdi. Kimat bokong sanjong ka khubor mentak stem. Kisan lak 80,000 tali ki yeng balasna hapo jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana kim desyo tang ki yeng Henry Kilong kisaki palapen kubor ki bri ki bedok hakari ong Menteri Rangba do Narendra Modi. Pelaju Presiden Ramnath Kovind ka Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain campaign arajar RPOR. Balapen long ko workshop basisngi jong kathan chate lamingi halor ki hok ki khenna na kabenta ki nong tho kubor. Hasya bingin sedang ko kubor ngipen kan mau ki nong sngap jongi bakin yada yala de na kajing pang COVID-19 da kababut ikini ki saw tali kilat jing yada ki basuk banle. Aitika pura deng ya kamas penye jenga iwe na iwe bat le ko yaki kiti bat kadur kman. Mentang ni paish ki kubor bapnya. Menteri Rangba do kari Narendra Modi henen kesngi ulo ong bakari hakari jongi ki dan katu kat ni kiseng ki balapen sawai ki jing ong ban wengi ki jing duk Henry Kim Shimratrei ban pen kubor ki badum. Ula ben rap do ba an sala ban job ya ki jing duk ki jing trishtom jong ka sarkar bat ki priyo. Menteri Rangba do ba ajing kren chikinong yo mentoy hadian ki jing shimbenta haka griha pravesh jong kisan lak 80,000 tali ki yeng Hamadaya Pradesh ki balashna lingba ka Pradhan Mantri Awas Yojana. Umodi ulo ong bakini kisan lak 80,000 tali ki yeng ki balashna hakathan nong kandong hapo jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana kimlong shu tang ki yeng Henry kilalong kisaki palapen ko bor ki bri ki baduk hakari. Presiden Ramnath Kovind henen kesngi ula pelaj ka Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain arajar RPOR kajing penti kenai kajing shingan jong ka hakajuk menta hapo kari. Kani kajing elapat ba kan peteng hadu ka alai po tarik unai wing menta usnem. Ulo ong ba kajing temu ba kamat jong kani kajing elapat ba kalong ban pen ki imbyang ki hapo khandau na kajing pen he bat jing pen lang ya ki kajing pen he ek jaka pen lang bat banwanra kajing long pamarkat ju habaro kilyang. Ukovin ulo ong baka sorkar ka shimlut ikilat kilinti ben penti kinai ka jing shangan jong ka bat ka jing penne pensa iki kiwa hakal lengkari. Ulo ong ru baka jing kerdu kalakta lo di hak pertei berok kuwei kumta ulo kentu ikipat ba ben penti kinai ka jing seiso bat jing job jong ka ni ka jing elapat ba. Hakani ka jing elang presiden ula pen kup buram ru iki nong job jong ka National Water Awards ka balai ha New Delhi. Menteri Rangba do kari Narendra Modi sa ajing kren bat ki kena pule kinong hikai bat ki kimi ki pa na kaleng ka perthei ha ka benta basan jong ka pariksha pi charcha ha ka shitarik uyayong arajar RPOR ka pariksha pi charcha ka dei ka jingelang ba shisin shisnem ka pelapen long ru life ka dei ru ka program ba Menteri Rangba do ujubab ik jingkeli na ki kena pule bat kinong hikai ha kani ka kantin penlong ya kani ka program ha New Delhi ka hall ha Talka Tura stadium ha ka por khatwe bechi men stem. Daki klorngot ki kena pule kinong hikai bat ki kimi ki kipana India bat na bari kini shimbenta ha kini ka program. Ya kinong shimbenta ba jet leng ba ka jingyokop ha ka MyGov an sa airu ya ka sirnot rangkat kitiar kitar ba kerpang ka pariksha pe charcha bakentu ya ka kot exam warriors book balathot Menteri Rangba do kari. Menteri Rangba ka Manipur UN Biren Singh henen kesngi ula pelaj ka Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain campaign arajar RPOR na kabenta ka jila Manipur haka program ka belalong haka jila. Kajing temu jong kani kajing elapat ba kalong ban pen klan yikilat penne ne penlang ya ka haki jaka ba kerdu haka lengkari. Haba ajing kren haka te kajing elang UN Biren Singh ula ong baya kani kajing elapat ba an sepentri kam habaro ki district jong ka jila hapo jong ka phang ka ba ong catch the rain where it falls when it falls bat la pentri kam ya ka ni kajing elapat ba na do henen kesngi. Menteri Rangba ula ong ru ba kalong ka badan kam banbu iki jaka penlang ya ka slam habaro ki office sarkar ki school bat college ula ban rap ru baya kate ki bala penlang an sala ban pen kuat dat bandan kam hakite ki jaka. Kasorkar Assam bat Meghalaya nen kesngi kilaya soi kasa skular hanong ba Delhi ban penbet iki kam khapun. Ya kani kasa skular laya soi ke jingdon lang Menteri ketrat ki kampo yeng kasorkar pedeng Amit Shah. Hakani ke jingya kendo Amit Shah ula ong bakalong kesngi sakan mahawi kathan sha tela mingi ula ong ro ba kasorkar kala shemi shibon kilat kilenti ban penti knai ke jing shongsung karoi kapar bat ke jing penne kalariti hapo ke jingelam Menteri Rangba do kari Narendra Modi. Harian baladap banesoi ka skular Menteri Rangba ka jila Meghalaya Konrad ki sangma ula ong ba Menteri ki kampo yeng ka sarkar pedeng Amit Shah ula banjur halor ka jing penbet kloy hakabaya dei bat ka jing kini put
Ula ay kublay ro yaw menteri lang bado ka Assam Himanta Biswa Sarma ka jing Trailang Jong U konrad ula ongro baka sorkar jilla kadang tri shu ban penbaha ya ka jing Trailang hapdeng ka Meghalaya bat Assam. Ka Indian Meteorological Department IMD kalabatay bakandan ke jinghap slap bamalumala katan chatila mingi kisan singi banwan bat kala aru bandan ke jinghap slap jur hakikat tu kat ni ki jaka ha Assam bat Meghalaya bat Arunachal Pradesh hakalai puai terik mentau benai bat kashi terik uyayong kala aru bandan ke jingki eryong ke kal air bajur bat ke jing tit perthat nadu menta ke singi terter kani khubor kawan chipi na ka All India Radio Shillong. Lapenlongi ke regional level orientation workshop basisngi jong kathancha tilami ngi halor ki hok ki khenna nakabenta ki nong tho khubor henen kisngi hanong ba Shillong. Yakani ka workshop lapenlong the National Commission for Protection of Child Rights rengkat ke jinge Trailang bat ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights. Kinong tho khubor nakaleng kathancha tilami ngi kilawan bani shimbenta hakani ka workshop hakabala ajing batay halor ki babun ki an ki balabu kerpang nakabenta ke jing ajing ya dai ki hok jong ki khenna. Ka chairperson jong ka MSCPCR ikong Yamon MCM ha ka jingkran play jong i laong bakum kani ka workshop nakabenta kinong tho kubor kani rap ha ka jingya dai ki hok ki khenna bat dai ruban penlong ikum kini na kapor sha kapor. Senior technical expert ka NCPCR Uparisha ulakren halor ki rukom bat kendon jong ki an beper ki bayadai ki hok ki khenna. Ulakren ru halor ki mat bayadai bat ka jing buri ka jing itu ya unika khenna ki lat pathai kubor bat kumjo ru halor ki kabenta ki lat pathai kubor ha ka banyadai ki hok jong ki khenna. Ka DCPO jong katanat social welfare ikong ML Warjri pat ila ajing kren halor ka benta bayadai bat ka jing mut jing perkat jong ki khenna ki basha thombor. Ka central body jong kaseng HNYF kalapin pawi ka jing kersyan jong ka hadien ka jing tung kaseng HNLC ya president ka henyo trep National Youth Front HNYF usadon ke bla banlong kum unong mi khmat nakabenta ka jing kren yasuk bat ka sorkar Meghalaya. Vice president ka HNYF Marcus Martin ulakren Shakilat pathai kubor bat ong bakilinti bala shim da ka HNLC banwan pai biang shaka imlang salang kalong shisha ka dak jong ka jing pdiang bat kanwan ra ru ka jing suk bat ka jing bha ka jella ula kantui kinong snong ka jella ban kershan ni usadon kebla uban long kum unong mi khmat ka HNLC shaka jing ekren yasum Vice President ka HNYF ula kantu ru ka sorkar jella ban penkloy ka jing ekren yasuk bat ka HNLC. Menteri rang badu Karino Narendra Modi unsay shimbenta haka BIMSTEC Summit kabasan menta kasngi. Yakani ka jingilang kabla penlong leng ba ka internet lapdiang da ka Sri Lanka kabalong ru kanong peniyat menta usnem. Kijingilang jong ki he ka BIMSTEC kalalong henden kasngi bat kumjo ru kijingilang jong ki menteri ki kambari. Hakani ka lempung ani pelejing mut halor kijing e bay kendu ha ka bayade bat ka klam COVID bat kiwe kijing e ba kijing penyat ha ka perthei bat kiri hapo ka BIMSTEC ya kendu bani keren company aru halor ki thong jong ka BIMSTEC nang banla ban penjanai shu ya kijing e tre kam jong ka kini kinde kimat bokong san e jong kinong ilam hakani kijing yalang. Tadat ban ay palat shispa pra pulai klur san pulai lak tali kidawai injection COVID hakaleng keri hapo jang ka nationwide vaccination drive. Katanat ka kot ka kya ka sorkar preng klay tu baladet ban ay palat arpusan lak kandai pu hajar tali kidawai injection haki arpusaw kanta baladem. Kajingdon kibriyo ki balakot na ko COVID-19 hakari menta kalakenjo siya ka kandai pu pra po nyausa na ka shispa. Palat kan news pa angot ki kot no na haki arpusaw kanta balala bat kajingdan jong baro kibriw kibala kot pura na ko COVID-19 hakari menta kilong sauklur arpusaw lak prapusan hajar san spa lai pusawon. Ka Gitanjali Dance Academy kalapenlong ya classical dance workshop ha Darbar Hall jong Raj Bhavan. Haba ajing kren ha kate ke program ulat ke jela usatia pal malik lo ajing ro ya kate ke shlam hikai kebalala ban kentiu ka nam bat kerteng kum kawai ni ki jaka hikai badon nam. Ulat ula ongru ba kate ka academy kalala ban ajing hikai ki khenna ki bawan na ki jaj benriu kinyam bat ki benta ba pher ban pentebet ha ka jing shat Bharat Natyam. President ka Gitanjali Dance Academy Umanas Chaudhry ulayatu bahagi arpusan snem baladem kani ka shlam ajing hikai kalala ban pen hikai bat pentebet ishibun ki samla ki bakwa ban pentebet hakiru kom shat classical ba pher.
Bat syabin penkut ya kukubor sa sisin kimat pakongsan. Kisan lak apwe hejar tali ki yeng balas na hapo ke Pradhan Mantri Awas Yojana kimde syuk tang ki yeng Henry Kilong kisaki palapen kubor ki beri ki badok hakari ong umintri rang bado Narendra Modi. Pelaju Presiden Ramnath Kovind ya kejal Shakti Abhiyan Catch the Rain campaign arajar RPOR bat la pendong ka workshop basisngi jong katan chatela mingi halor ki hok ki kena na ka benta ki nong tho kubor. Bat bentang la poish ka bakut jong kubor ka bawan shapina ka All India Radio. Shalom.